Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Shangpliang uba di unong mikmat kamau senram constituency. Ula ong bana kaliang ka sarkar ka klem pale Eiei kibri kibaran kti ban shem ya jing em jong ba che. Bana kaliang ba Shangpliang ula ong ba kani jing let khanra ka balaya lam shdu ka jingja ka basnosi. Hadu ban khalat no uba che kalong ka bam khuat na kaliang kipulen. Uba Shangpliang uang ba Suba jor ba kadan ka Eiei Lyndet halor kani ka kam. Ula ong ru baka jing ong jung kipulen baladan ubri ubawan banyat bat herthma kan san hakapor bakilet hayeng jong u kalong tangka aka ka jing pharem. Ula ong bau kwa bani baka hok kan yeng bat udawa baka sarkar ka dewan pensitam mi kibri gibdan kti halor kani ka kam. De medasi haka dabataan jong ka Meghalaya Legislative Assembly. Nakaliang ke sarkar kila ya table ya ka report inquiry report jong Justice T. Baifei one-man commission of inquiry on the Maulai incident. The report kadan hak dijungi menta katkum kajing pet ya kene report mencubatai fi kendia ba yakani ka commission kalau examine kumbas saungut ki witness naka state government ngriungut ki witness bala wanra naka yin gasem jong iba cheerful thank you but arngut ki day ki witness jong ka commission kani commission kala shong arpusian but kala late ban jungo haka santrik jong 9 February arhajar ko ar ya kayeng basa I ba cheerful thank you but kumjo kalalit ban pet de ya kajaka ya kadong but kumjo bakan tip de bah kanu gadur kane ka operation baro kilai conduct nda nilai ya chakmat nakani ka report ni shem da ka jing ai ka statement jong ki witness ki ba ka tu ni ki shem baka commission ka shem ba ka RBG jong ka tu kami ka ba khalai tarik kani khatsau hapadeng khalai khatsau ka tarik jong bana August arhajar huwei aga por RBG mustep kaladon ka surveillance kamot ka jinglet suar ban tokit hatu uni orang ba just to feel thank you udon em hayeng kanton masar mulai te kilai pelong ya ka jingalang hapadeng ki police department but kila form artillery ki team ka tactical team 1 tactical team 2 ka RBG jong ka to kami ka ba khalai tarik kani khatsau hapadeng khalai khatsau ka tarik jong bana August arhajar huwei agapor RBG mustep kaladon ka surveillance kamot ka jinglet suar ban tokit hatu uni orang ba just to feel thank you udon em hayeng kanton masar mulai te kilai pelong ya ka jingalang hapadeng ki police department but kila form artillery ki team ka tactical team 1 tactical team 2 katkum gajing itu jong ka statement ba ai hakane ka commission way na pedeng witness u balet rengkat bat kane ka operation uong ba ka team jongki kalapoi hakapor RBG sanpusan minute kayeng jong uba cheerful thank you uong de artat ba haktu kami ka shuslap malumala hakapor baki operate but nda kilapoi ka plau yeng jong uba cheerful kila persyang panya khot ya ka keteng jong I ban perta ban pentip ba ki kwa ban tip hatu mano
ban pli ke jingkhang nrei kawasusi kalong ba kini ki pulit ki balek ban kondak ya kare nalor ki suloi ba ki pistol ba ki kira kum ki AK-47 bat ki 9mm pistol ba ki let chien jong iba chirstefil thankyu kim shimra yakino ino ki ba ki khot ki night vision device kamiet kalong kabadum kayeng jong iba chirstefil ro shum thanglai te hakum katu kapor kini ki pulit ki lalet ban kondak ya ka operation ha ka jingdum Siam dadon kano ka night vision device. Te borobor haba kilet ban kondak i rate man miet ki pulit ki jura. Ya kum kita ki light ki ba kilong kum ki torchlight nrei kilong ki night vision device ki ba klam da thang ya ka light ki la ban yu i ha ka jingdum. Te kat kum jing so tho jong u justice by fair haka report jong u ong ba ki pulit ki la phla hakmat jong u ba sumdan kum kata katiar hang ni hasilo bat ki ong ba kum kita kitiar don tang sugar hills te ki ong atat ba kata ka ying jong iba Chesterfield kade kum ba lai mala but hakata kamiet kalong kamiet ka badum bat ka baslap ndai kamde ka baslap jur kimshum pendon kam kano ka kenja tiar ban pensawal yang ban khot kumaki khot ka megaphone lan ya ka loudspeaker ban perta ban kersiutia ya kibri ki badan hakani ka yin ndrei hakajing shisha haka meeting baki ki pelong ki pulit shwa baki late cooperation ki layat discuss nadong hadong nrei kimshum discuss kumno ban react lada don mano na pedeng ki bril basa ka yeng lada ki atak iki kata kumut shum don kano jing perkhat ila shi ombe yaki khilet kemi u wan rayu kata kalong ka instruction kat kum babatha naki pulit ki wahalor ya ki ne ki brio ki balet ya operation omde tang kata aba khilet ya kano no operation ki police kilade ban penbiang lupa yaki ambulance lade ban penbiang lupa yaki wei ki tiar kitar haba khilet ki operation reha to kamiet kat kum ka jing I report jong u justice by fair ki ong ba wat ka ambulance ru kam sumdan pa kani ka report ka ong de sumdan kano ka discussion halor ka intelligence information ko mga ong IP mane ba sumdan kano ka intelligence information halor ka jingdon jong ki brio ha ka yeng jong iba Chesterfield report kat kum ka jing shem jong u justice by fair u ong kum ni in my opinion ani report jong u in my opinion having entered what could potentially be a lion's den in darkness without proper planning and without taking adequate precaution, the police had taken purely avoidable and unnecessary risk, endangering his own life and that of the deceased, of whom the team professed to have not intended to kill him in the first place. Te dakambut haba pirung hakatakayin kabadum kamut hisurung rumah bat pimsumtip hakano kadur bat hakano kal position ba uta ubriu udon ubade basa takayin kata kalong ka observation jong justice kawai ka ba nga siyam ba uong une o justice uong ba the deceased was never apprehended alive and it was a futile exercise
kata mut ka direction ka baong badai ban late ban syukem yu wan ra ndrei kini ki ban late ban conduct hi cooperation kim shum boat kat kum ka direction ka baki ki yon lor ndrei kila le kumno kila siat yap ya uni ubrio kata ka long ka report ka ong de ba jin da ki pulit ki ap sa ar kenta kata ka di lai beje uong ba jin da ki pulit ki ap stang ar kenta ba hadu banda syai malumala bat hadin kata ban kerkut ya ka ying jong iba chirstefil ban cordon of the house of the disease kata ka de statement ni kamot ban kerkut ya ka ying jong iba chirstefil nangta saperta ya ba ude ban mi no syabar ban wan surrender hi pulit lada umwan kalala ban kial lada ki kilanang ban de ka kam kata kamut kadai ka kam ka bom perkhat bah ka bo klem plan bah ka kam bah ka no kador bangin kem ya bat da ka jing pendon kam ya ka bor jongki kata kamut da ki suloi kila peniap ya ubrio bat lada kim shimle kum ta kamut ubrio undang im kata kalong ka observation jong jong justice but ai da ka recommendation ka page mo hadu kalong kumju hi andre ka report ka bangingi syam ba na ka liang sarkar hadu mentamane kim shim pat shim action Eiei ya ki brio ki badon kti banle ka yakum kani kam hanga nga syam ba kani ka operation baro ka ba banjia kat kani ka jingjia ka basusi hadu ba endaklat no iba chirstefil thank you kalong ka kam ka bom khoi na kaliang na Suba jur yaki ege ki badon ha kani ka kam ha ka tin pareng ngala ban ong ba ka don ka criminal conspiracy in the whole operation kadaw kalong kumangal ai fi mane ba kay kadaw baki pulit kimla ban ap hadu banda syai banda rung hayeng bat banda khot pertai sakem sara kata kawe kapnungkong kabaar kalong balay kim shumra ya kita ki night vision device bandub yo itu ubawan ubayat ki keno ki pulit badon ubrio bawan bamut ban atak iki kumnukin itu lara kim don ke night vision device kata kalong kajing parep dia nalor kata nga ngamdan issue nomor ba hangat te ngaso ba ka report kabiang justice wifi ulale ya ko de ban le ba ulasyam ba kaladon ka excessive use of force nakaliang kipulit de namar kata kadaw bangila do ya uni orang ba chirstefil thank you ke ambulance lo kam sumdan lupa ka report ka ong ba ki Suba ba ki don ki briu ki bawan na syabar ki basa lang ba chirstefil ti namar kata upulit ulapun kre ha kata kadur ba uperkhat ba yo ki don ki leno ki basa lang bat uba chirstefil kata ka penpau ya ka jingklot jong ka intelligence jong pulit bah ka to kayin kade kayin sa jong ka family jong uba chirstefil kata kamot upulit sum le bah ban tokit ban wat ya ka intelligence information ba mano basa ha ka to kayin oi nangit ba kilawat ya ka kubor kilawat benya
ba hakano ka kamera usa hakano ka yeng ba hakano ka kamera uthia ya kata ki kilaket namar ba marsen light ya ka giet nakaplau jo ba sirstefil arngot kilakio mar shaka direct shaka kamera ka ba uthia ndai lada ba ki ong ba ki dangdon sakiwe gibreo na bar ki bawan bale se kila ban thia dem ha ka yeng jo ba sirstefil kata ka information kalong se kababakla namar ba iba sirstefil ha ka to kumet idon rekat bat ki khon sindang armut bat ilok takamut idon tangki family members the evidence kaba ki ai kini ki witness katho hakani report ba kalong crystal clear nan pule yakani it becomes crystal clear that the deceased was all along staying at his house along with his family members who are undoubtedly civilians kata kalong ka report jong justice kapan syai hak report ba hak ni kayeng ide tang mo i ba sirstefil bat ka family jo i ba kisa it is nobody's case that the family members of the deceased are involved in underground activities but hadin kata ban kerkut ya kayeng jo i ba sirstefil ban cordon off the house of the deceased kata kadai statement ni kamot ban kerkut ya kayeng joy ba sirstefil nangta saperta ya ba ude ban mi no sabar ban wan surrender ki pulit lada umwan bade ban ai da ka tear gas kenaba ki bahing bahasem jo baro ki ban mi sabar ndrei ki pulit kim shumle komta kata kadai ka report jo justice by faith uang kumno uang ka finding jong kalong ba haba ki pulit ki carry out ya kani ka operation ban kem ya ba sirstefil na yeng jong haka khalai tarik jong banai August 2004 haka por live judgment step kalong culpable kalong ke kakam kabaki kilale klem da perkhat bat bakila thombor da kaba kila peniap ya ba sirstefil bat kani haka jingshem jo justice by faith long ba kalala ban kial lada ki kila nang bande kakam kata kamut kadai kakam ka bom perkhat bah ka bo klem plan bah kakam bahkan no kador bangin kem ya bat da ka jing pendon kam ya ka bor jongki kata kamut da ki suloi kila peniap ya ubrio bat lada kim shimle kum ta kamut ubrio undang im kata kalong ka observation jong justice but ai da ka recommendation ka page ko hadu kalong kumju hi andre ka report ka bangingi syam ba nakaliang sarkar hadu mentamane kim shum patshim action Eiei ya ki brio ki badon kti banle ka yakum kani kam hanga nga syam ba kani ka operation baro ka ba banjia kat kani ka jingjia ka basusi kumunong mi khmat nga kwa ban I ba justice should prevail justice should be done ya ke ka ba lajia nga dawa naka sarkar ba de ban pensitom ya kibri ki badon kti hakum kani ka kam kumbanga I hakani ka report kadon ka kolom boong action taken hang boong action taken ka report ka ong gumno ka ong ba explanation call will be issued kata kamut will be issued kamut ong patsim action tinga kwa baka sarkar kadeban pensyai hak ma upai ba kay ga jingmut kay jing tumu jang sarkar
nalor kani ka report bala ada table matasi on the floor of the house akwa baka sarkar ba kadi bukan bishar hok bahkan semadan ya ki beri gua don kiti hakni ka kam but they ban ai ka punishment ka ba ya hap kat kum ka kam chen kat shong haki members ki ba kwa ban mandra ya kani andre nakaliang jungi hanga tengah so bakani kalau along public document menta upai ba ula ilut ba tiplut nakaliang joki ki press uklei yo copy ya kani de manta ngingin sadang ban bu ka jingdawan ka sarkar nakaliang jonga ngin habbo ka jingdawan ka sarkar ba ngimde bing choose ngap man halor kani ka report ba kumbang along ba ngide ban budin ba ka sarkar ka de ban sim action ya ki beri ki wadon kiti ha kani ka kam ka ba adu banda sim ya jing jong ba serious thank you. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.